kani ka long ka wei ka jing ki kai ye ka ba ki khun ba ye to kan mau ye kani ka wei kumakani kala long ka hukum nadu bat stang chung ka Pyrthei hi nadu bo le hi ula ai ka hukum ba ki khun barabor ki dei ban polam ye khupa ba ya la ka kmi pon ki khun hakin ki sni ka menta kham ta ma ba kala loi ka ni ka jing nang ka jing sta hi ki shim ba ki kmi ki kpa kim dei ki ba start kum manga hi kini kini ki ei ke ba blai ula ren la pa ye ki sni ki ba khatu ye ba ning nom dei ban long kum ta kham tam kum ki khun jong ki ba ngai na le ka ki ba yo sngaw hagri ka por ko ki ba ye e hagri ka sno ki khun sama ki khun ki ti porom ni ki mi ki pa ko mo ye kan ti ki jong tra la uk pa ga kmi ki shakri yo blai pot ye garanti kumala hikai kupa ka kami pot ye garanti ke baha puram ye kata kai ke bakle yalam tepin man baha ong ka tian jomle ba pin im Slem ro hakni ka Pyrthei. Amen. Hallelujah, praise